Refresh with Umrupa Premium, Meghalaya's drinking water that quenches your thirst. Nakimat Khubor jongane ke janmit sengi sajang ini phai syakimat Kylleng ke Jylla. Hadin bau Vice Chancellor ke School ba Northeastern Hill University u Professor Prabha Shankar Shukla ulapan bor pahara nak sarkar kme ban shimti biang yakakam. U President jong seng ki samla pule Khasi Students Union ula kan tho ba ke jingtmu ban wan biang ke jong u kalong ban tap ek miau ya ke jing bakla. Bat ban persyang ban sait khot ya la ke jong ke jing bakla. U samla Lombok Star marngar ula penpau ba u VC kanehu ula dei ban sngorem ya ke jing turmur jong ke jing trei ke jong u ba umdon satia ya ke jingkit kli ya ke skul ba. Kumsi benta ban buat dien ya ki skim beper ba ke sarkar kme kalathe hapok ke Jylla Meghalaya. Ka menteri jong sarkar India ka Annapurna Devi kala hiar Shatham Ribhoi menta kasni ban bishar bnia ya ke jing pentrekam ya ki skim jong central sector but central sponsored scheme but ban bishar bnia ya ka koit ka khia jong ki khana. Lasanran lang ya ka da Sampat Kumar ubadai u officer ketenat social welfare but u Abilash Barrawal badai u Deputy Commissioner jong Ribhoi but QA ki head officer. Ban pen urlong ya ke jing kular bat ke jing kuak ban penbit penbiang ya ke jing don kam jong nong thamai constituency ki bahieng asam rengkat ki nong kersan barat ba jong iba latip langkar kungor MDC ga nong thamai constituency ibalak lat no lakat tu kan ni benai haga laipo tarik Naiwieng arhajar arpsau kila penlong ya ke jing sam ya ke syntax syagi nong shong shnong jong ni ka thain ki badon hapdeng ke jing dok jing kerdu. Kani ke skim kedai ke balawan ra do ba latip langkar kungor ke badai ru ke sian benengkong ba andon kum kani ke skim shimet lengba ke KHADC. Ki nong yalam jong seng sang Pyrthei United Democratic Party na umsning kila rai ban peniakun do ba Eddie G Kharbani na umsning constituency hagane ke election MDC ke Banuan. Ka UDP umsning kala shim ya kani ke rai haga jing yalang jongka ke balalong haga laipo tarik Naiwieng arajar arpsau. Kila rai ba ya ka kerteng jong ni orang ba kin pa sya ka district but sya ka state election committee ba kin ai ya ka jing menjur. Ka Khasi Students Union Malki Circle haka laipo tarik Naiwieng arajar arpsau kala ai khusnam ya ki samla puli jong ka dong bat ka thain malki hi barok kawai ki bala pas baha hagi kerdan puli beper mentau snem. U President rangba ka KSU samla Lombok Star Well marngar ula ong ba ka KSU ka shim ya kani senjam ban ai kusnam ya ki samla ki bapas ba kenang bakan long ka jing penslor ya ki samla bakin nang yai minot ha ki jing puli jongki shushu ula ong bahagane ka juk ka bamenta dei tang ka puli putih ka balong kum ka white lam ka balak ban penkot ya ka jing pang jong ka jaju. Ka Khasi Students Union haka laipo tarik Naiwieng arajar arpsau kala berngem ban penher krat ya ki kat tu kat ni teliki bank bat ki office ki badon ha mau kerwat namar ba kim shim la buram setia ya ka sngi baraki ya ka ngap sings aim day usamla plus bor karjarin secretary jong ka KSU mau kerwat circle ula ong bala dagini ki office bat ki bank kim buram ya ka ni ka sngi ka labhai ki ni ki office bakin kenriak no na ka ni ka district. Lengba ka pang take the right path lane shim ya kalenti ke badai ka Meghalaya AIDS Control Society haga laipo tarik Naiwieng arajar arpsau kala rakhi ya ka World AIDS Day da ka ba penlong ya ka jingsung pensung thu pai ba haga ba ya dei ba ka jingpang HIV bat kumno uni uknyang usapriang bat kumno ru ban yada na uni ha khandai lat haga menta ka ba arpat la penlong sakawi ka jingalang pun kut burom hamadan parking lot polo. Lasam ya ke jing ai burom segi nong trei bakongsan ki baladon mentah ke jing yakun ban pen priang ya ke jing tip syapang kunyang jing pang HIV ka bala tip kum ka IEC house name arjar arpsau da ka ba itu ya ke jing IT bar ke jing nyok senyang jongki sya ke jing pen sung thu syapang ke jing pang HIV AIDS. Da ka jing trang ban kentiu ya la ka jong ka constituency bat kum ju ru ban pen urlong ya ke jing angnut ki pai ba hagi babun Kylleng. U MLA ka 19 South Shillong ba Sanbor Shulai menta kasngi ula play pat ba ya ki laitali ki project ki balakot hado shipho klor arpu arlak tengka ki bala bay lengba ka amrut scheme jong sarkar pedeng
Kilai teli ki projek ki kentup ya ke jingbu mau nong rem ban shna, lai teli ki surok hapok shnong upper lumbering, ke jing pelait pat ba ya ki top penlang di ha lower lumbering, but ke jing pli pat ba ya ke motorable road ha madan laban. Ka KSU mau kerwat circle rengkat ka self-help group Lawai ban Kershan napok ka Maulangwir cluster. Haga laipok tarik Naiwieng arajar arpsau. Kila penlong ya jingbu sentiau hau mat jong ngap sing sim. Haga shnong mau tengam kepada ke shnong balakha yau niu sim. Ka jingbu sentiau yau niu mat kalong kum ka jingkan mau buram yau sim berat ba jong ka hima maram sim ship. Bade uwei sim bala yalek light lut. Haga por basensyar jong ki pareng. Koidi lani under trial prisoner jongka Jowai District Jail and Correctional Home. Bala tip kerteng kum ten kini siang syai. Banaga shnang wapung skur. Ula klat no hasiteng lenti swapan poisya ke jaka sumar ha Jowai Civil Hospital Yalong. Kani kala jaha ka arpu pratarik Naiwieng arajar arpsau haga baki bahiyeng kala yetu baki layo jing tip yaga jing klat jong haga por sanduna janmia. Haga arpu kundai tarik Naiwieng arajar arpusau ki pajba akilai mujaban tam kiat namar ke jinghap ki bilor kiat hamadan nagawai ke trok ke bakit kiat hadin bakalalik ten raya ki arteli ki wei pat ki trok ki bayeng hasurok kani ke jingja kelaja hatuber sok shri East Jante Hills District hagani ke jingja amsyam ladan mano-mano bamensau mentapat ngini pai syakimat Khubor na Kylleng keri. Ka Sarkar Manipur kala penjalan sa arsni ya ke jing pensangya ya ke mobile internet bat ke data service haki kendai teli ki district bakan tup ya ke jiribam nagadau ke jing seir ya ke jing shngai ka jing pensangya ya ke batmu ban kanglat ya ke jing sapriang jong ke jing tok ki bapen ki wen kan ne hadok ke shitarik unok pra ki jaka pulih haki henriu teli ki district kila plebiang bala penjensur ya ki pakang shnong ban ailat ki samlau pulih bat ki nong shnong ban sedang biang ya ki kam ki jam ki baman kesni ka Sarkar Manipur kala pen persyak jur ya ke jingkot jong luldu homa menteri rangba ke Mizoram ban penteri kamno ya ka sensyar presiden ha Manipur ka Sarkar kala penkesan bahkan namai lat bahkan Northeast India kan syak pihak haki jing mentoi bari lani ki jingmut ban pen ya klat kumba kala pau haki kot Khubor bala Kershan do menteri rangba ke Mizoram kila ong ba unu ba penbor ya kum kini ki agenda mat ya ki jing ha galiang ka an UCM jongga Mizoram ulak ban pen ya ke jinglong nong yalam ka bakhambha da ka balong upara marjan ubaya trelang haga jaka ban penmi ya ke jingshun bat ke jingper ka Assam State Transport Corporation katmu ban pendon kambiang ya ki bos ki ba klam tre kam shu kum ki kali ket marbam ki dukan dawai bat ki wei ki kam khai ki nong seng kam seng jam ki la ban shimwai ya kini ki kali na ka benta sansnem da ka ba siu bai wai manlau bunai kumban reu hotli ki bas bamla ban yai ki don ha Kylleng ka Assam na ka benta ka ni ka program ki projek ke bertemu ban kentiu ke jing seng kam seng jam ban thau ya ki lat kamai bat ban kentiu ke jing yo jong ka ASTC ka Sarkar India kala menjur 1,000 kendai spa ribu kendai point ribu ar klor tengka na ke bentaban penroi ya ki dok ha nado usnem mang tengka arajar arpuai hado usnem mang tengka arajar arpusan kani ka gentup ya ka pisa ka ba 1,000 praspa arpulai point sanpu praklor tengka na ka bahak Sarkar pedeng kani ka jingbai pisa ka balong sibenta jong ka Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana katmu ban Kershan ki nongri dok ha ki badang sedang bat ki nongri dok ha ki bala Tibet Menteri Rajiv Ranjan Singh ulah pentip Syah Raja Sabha baka PMMSY kepala sedang haus nem mang tengka arajar arpoi daka mang tengka keba arpo hajar sanpo klor tengka ka pai kmat syaga jingkiu haka tanat ridok ha barok kawai bat ka bhaga miat jongki nong ridok ha ka National Investigation Agency kala talasi yaki jaka ha Handwara Jammu and Kashmir ha kabaya day bat ka kam khai drop kepala heb ha
Hagajo Khubor ki pulit ki lakhan rai ki jaka baper ha Srinagar kat kum ka ain khanglat ya ki kam be ain belatip kum ka Unlawful Activities Prevention Act 1967. Ki he jong ka NIA rengkat ki pulit bat ki CRPF ki la tokit ya kawai ka kam kai drug ka ba kongsan ha handwara. Ki pulit ki lakhan rai ki tain bat malu bat HMT ha Srinagar hagaba ya day bat kawai ka kes UAPA. Mentapat ngini pai syakimat Khubor na Kylleng ke Pyrthei. Hapdeng ki jingya ki bedang yai beteng. Laitali ki temple jong ki niam Hindu ha Chattogram Bangladesh kila syak penjat ha ki pait bhor ha ka sengi thoding halor ka jing syak kem jong wei dukhot barim jong ka ISKCON ubala syak keno ba umburam ya ka lama keri. Ki pulit kila penti kena ya ka te ki jingja ha ka bagi nong saki kila ya tu bagi keren persyak ya ki Hindu. Khubor peniat jong ke temple kila pan jing yarap nak sipai nrei ke jing julor kala dep panja ke jing syak thombor ke penpawe ke jing kieu jong ki jing bat ke jing so khia na ke benta ki red pai niam ha ka te ke thai ka jing bum dan kam ha Slovenia kala kieu syak ka sau point khandai % hau benai risau ka balong ke bahetam nadu uleber arjar arpuai hapdeng ke jing hiar ke jing dawa bat ke jing tmu ban wengkam ka jingbom dan kam jong ki shinrang ka long 1% ka ba kham he khandiat na ka 0.5% na ka benta ki kinthei ka sarkar ka thmu ban ai subsidy na ka benta ki to ki badu kam khat arngut ki brio ki layap ha ka jing hiar thma jong ki sipai paramilitary rapid support forces jong ka Sudan ya ki shnong ha ka Jylla Gazira ki RSF ki thmu ya ki pratali ki shnong da ka ba siat bom bat thombor ha ka ba da ki phongut ki laman saw kajing ikan at kebarang ya syakmat apedeng ke RSF bat kisipai Sudan kelasim ya palat arpunyo hajar ngut ki mensim brio nadu benai yayong arajar arpulai unong yalam ke Hezbollah unaim Qasim ulapan benai ke jingjab ke bakraw na ke benta ke jingele persya da ke bakam baka kunhu jong u kala penkut ya ke jing persyang jong ke Israel ban penduk jat ya ke Hezbollah haba penken mau ya ke jingele ke bala ne nreu pusau sengi u Qasim ulak kedau ya ke jingki imbiang jong ke Hezbollah bat ke jingher thma ki bajob ya ke Israel ulapan syai ba ke jing sange thma ke badang shen kamdei ke jing yate nrei ke dei ka phang pedeng ban pentre kam ya ke UN resolution iwe new not iwe ha ka ba ke Hezbollah kadang bat ya ka hok jongka ban yadai lade bat ban beteng ban kersyan ya ke Palestine. Ka United Nations Relief and Works Agency for Palestine Refugees kabala tip lengkot kum ka UNRWA kalaya tu baka Gaza kalamat ke jingsya bom jongki riu pait ba ka bajur tam naduk ketma ba ka baar kalapan pauru ya ke jing jongki nong petwer ha Palestine ka barang ya syakamat kum ka jing kabala slam tam ha ka Pyrthei kani ke jing pen bena kala penmi ha ka sngi buram jong ka jing teli baki pait ba Palestine ka ba wan ha peneng ka jing hiar thma ka ba he jong ka Israel Persya ya ka Hamas ka ba la penlong ya palat sau pusau hajar ngut kinong Palestine ban yap u Presiden ke Ukraine u Volodymyr Zelensky ulapan pau ba ulong ba kloi ban pun kun no ya ka jing ya kan at ka ba jur bat ka Russia ha ka jing siu Kylleng ya ka jing long dekhot jong ka NATO da ka bapen pau ba ka jaka balasan syar da ke Ukraine ka dei bandon hapo ka jing ya da jong ka NATO ula ajumut ba ya ka jaka balabat da ka Russia la ban yo biang da ka jing ya dei hadien da ka bapen kesan ya ka jing don kam ban sange thma ban khangla ya ka jing wan rung shu shu jong ka Russia ha ka jaka jong ka to kilong kimat Khubor